U National General Secretary Kaseng National People's Party NPP ubdeiru usembut Menteri Rangba Kejela uba seniau bahalang dhar ula therteng ekaliang Persha Voice of the People Party VPP halor kijing keno bamsa Persha sarkar MDA. Haki babun ki khep ka VPP kamsyam la prakhat shwaban keren but dena kata kadaw la khwat ka party yo nip market party kila keno ya kani ka sarkar ba kadai ka babamsap Henry ka VPP yala de kalapan ab da ki borti baket haman la kijing lang na kabanta ban lumpisa na kiriu ba ong udhar shakilar pathai kubor kumjuru presiden ka VPP uba Arden Basayamoy ulaju kuntoi ki pajba haman laki jingalang baki dei ban shemi ki pisa Henry kim dei ban ai ki vote jongki menta hato kane kam dei ka jingalam baklai ki samla ba ki pajba hato ka dei kane karu kompen shlori ki nong thap vote jongpi mano bahikai ki pajba bakin bamsap ka VPP ne ka sarkar bu jingkali udhar nalor kata udhar ula ongru ombaro ki ba uba Arden Ukraine ki long ki bedei namar ka sarkar kadon na kabentau pajba shu ula ong tang namar ba ka sarkar kalawan ra iki kampen roy boper kamut satya ba ka sarkar kadei ka babamsap ngala juyo sngo ba ki VPP laju penmi ya ki bakum kine ki jingkno kum taru la da ki tharai ba ka long kumta ailat ya ki bikin ai da ka jingtho ula ong ki VPP bon sen ki kleren ki kan kim ju perkhan ba na kata kadaw don bongro kini di parti kernio ikan bagi sarkar ka bamsa kadaw pai ba la saki baro pat don ke parti adu mata ka sita ba cubu borti hak pop nang kini election ki kwa bandap tu borti ki pandolution pai ba number 1 number 2 u present yang kali uju keren ba man lagi meeting kumus nang pai ba Ong bang pisa bakat ki ba tang wan nam ten bela elam paklana ta gi yujungi kita de ko men kering ta bot pembamsap mano kata pembamsap VPP pembamsap sarkar tahun lain return kamut ba ong ada ni gudai berokhat kamut ba ong gudai berokhat sarkar ni tren ta pai bai mut ba sarkar kara development ke bamsap hab ko development ke bamsap la subu agano lu sarkar ko tari kawan right development hak bede kiling bro ka bamsap ta kamun intre ayu ni kata ka suju yo su ngaru ki keno kita bro habon kum ka tamar kena jing to ba nong man ga government nong berhip kum gunda ta kum government ni la don keno ba ki pai ba ki long yo i ba long ba pakala kila man file ka FIRs take action ki no mo take action man song government ka de kata on the road bom lam lo kam tam ni por election gila man cha si bom dei ro